Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video ngan pynshai ïa phi namar don kiba ong ba nga ong ma nga tang kiba hapoh 30 snem lah ban pynkhiah ïa u ñiuh lieh. Te hooid nga ong ha kito ki por kiba la leit noh namar ba ngam nud em ba ngan ai guarantee ba nga khlem pat ïohi ïano ïano. Nga ïohi tang ïa kine kiba hapoh 30 snem. Te hynrei mynta pat haba nga ïohi wat ïa kiba la 60 snem ruh ka dang treikam. Te dei namar kata ka daw kein nga sa pynmih biang ïa kane ka video ba wat kiba la 60 snem ka rta ruh phi lah ban pyndonkam ïa kane ka umphniang mih ñiuh lieh, ka umphniang pynjah ñiuh lieh, tang ba phi hap ban tah thikna pat kein. Te bad ruh wat nym phut, bad wat nym tah shuh kino kino ki rong chemical. Bad sa pyndonkam beit da kito ki shampoo herbal kiba ngi shna lane da phi thied na kiwei ruh, u dei ban dei beit u original, u dei ban dei beit u herbal kein. Te ka mut kan ym don jingktah re kein ïa u ñiuh khlieh jong phi. Te katu ka sabon kaba ngi buh hangte hapoh Motphran ruh katu ka dei herbal. Te u shampoo te haduh 1 tarik phin ïoh na poh Motphran. Te kane ka umphniang ñiuh lieh ka ïarap shisha. Te une u henna ruh uba ngi shna ma ngi u best bha, une u pynjah ïa ka jinghap. Bad u shñiuh jong phi un ym long orange re. Te hynrei un long saw ïong kumne kumba long ma nga. Te ainguh ïa U Trai u itynnad tang shu mynta nga dang shu dep sleh khlieh ba nga dep tah henna. Te u long kumne te da la dep tah umphniang. Te u la itynnad bha. Te phi lah ban shim ïa kane ka umphniang pynjah ñiuh lieh na ki jaka bapher bapher, phi lah ban ïoh na Nongpoh phin sa ïoh, la 1 tarik phin sa ïoh na poh Nongpoh ïa kane ka umphniang mih ñiuh lieh. Te ngan sa phah hi sha Nongstoiñ ruh ngan sa phah, sha Mairang ruh ngan sa phah ïa kane ka umphniang. Te kumjuh shatei shapoh Jowai lane, oh, shatei te nga la phah phi shapoh Jowai phi lah ban leit shim. Te kine kiba don rai nar ne em, te phi lah ban pyndonkam ha katu ka rai nar. Te kine ki bym don pat phi lah ban shim utu u prek uba nga buh hangtu hapoh Motphran hi. Te tang 10 tyngka la biang namar 10 tyngka ruh u la pahuh bha. Te ka ïarap shisha kane ka umphniang ñiuh lieh bad kumjuh ruh une u henna u ïarap shisha ban pynsangeh ïa ka jinghap. Te kiba hap palat phi lah ban pyndonkam bad henna bad powder ha kajuh ka por, ngan sa batai ïa phi kumno ban leh. Te kine ki bym hap palat re pat kin pyndonkam beit tang ka umphniang, kin pyndonkam beit tang ka umphniang, map ïa nga, kin pyndonkam beit tang u powder lane tang u henna. Te ka mut ïa kiba la heh rta katno katno ruh kane ka umphniang ka ïarap beit tang ba shu kynmaw ïa kane kawei, wat nym tah rong shuh, wat nym phut shuh. Lada phi la ju tah kan shim por khyndiat. Te kine pat ki bym pat ju tah rong re un kham kloi kein. Te lada phi leh thikna te phin khiah beit hi. Te lada phim leh thikna pat te ngam lah kein ba ngan pynshisha ïa kata. Te kumba nga la ong shi ong, da phi leit thied ngim treh shuh ban pynphai. Te sa pan beit da kaba dei, phi kwah umphniang ñiuh lieh pan beit umphniang ñiuh lieh, phi kwah ka umphniang mih shñiuh phi pan beit umphniang shñiuh. Te da phi leit sa pan khnang ba katu ka snat, katu ka snat ka ïarap ban ïarap kloi. Lada dei ïa u ñiuh lieh ruh ba un mih kloi da ba ïong napoh, lada dei ban pynmih shñiuh ruh ka mut ban pynmih shñiuh kloi. Te sa leh beit kumta, te phi lah ban ïoh nangte napoh Motphran. Kito kiba don lang bad ñiuh lieh, kiba don lang, kiba duna artat u shñiuh, ki kwah ban heh artat u shñiuh, ban mih shñiuh, shim beit napoh Motphran katu ka umphniang kaba 300. Tang kaba na Motphran kaba lah ban khleh. Te shim lang bad katu ka umphniang ñiuh lieh, kynruh bha, mix lang da katu ka umphniang mih shñiuh. Nai mix shuh re da katu ka best umphniang, kine kiba donkam ban jah u ñiuh lieh ruh, kiba donkam ban mih u shñiuh ruh. Ai shiteng bilor ka umphniang ñiuh lieh, ka mut shi bilor ka umphniang mih shñiuh. Ka mut shi bilor ka umphniang ñiuh lieh, ar bilor ka umphniang mih shñiuh. Te sa khleh phi lah ban tah ïa katu. Te ngan sa shna kyrpang pat ka rukom pyndonkam ïa kine ki umphniang. Te kine ki dawai ne em kiba ngi shna, kine kim don jingktah re ka koit ka khiah, hynrei ki henna kiba phi thied sha ïew u pynhap ïa u shñiuh, hynrei une un ym pynhap ïa u shñiuh. Te kan ym don re kano kano ka jingktah ïa ka koit ka khiah ka jong phi lyngba kine ki henna kiba ngi shna. Te u shu saw tang mynta shipor, kaba dang ïaid ki sngi pat un sa mih pat da u rong ïong kein. Te tang kane nga kwah ban pyntip ïa phi ba don ba phone kein ïa nga, ong, oh, ym lah mo ïa ngi kiba la heh rta. Te kato nga ong mynshuwa namar ngam pat ïohi. Te hynrei ki briew pat ki ïa pyrshang beit. Te wei ba ki ïa pyrshang te nga ïohi ba ki don kiba la ïoh ïa ka jingïarap. Te nga sngewthuh pleng kiba la 60 snem ruh ki dang long beit, te pyndonkam beit kein kiba 60, 70 ruh phi pyndonkam beit, ïeh noh kito ki rong kiba sniew. Te tah beit kine ki bynta ba jrong jong u ñiuh khlieh ruh, namar kito ruh ki kylla rong. Nga dang mut kito kin ym kylla rong re, tang ba kito ruh ki kylla rong. Te tang kata hi, U Blei un kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa Trai.